15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Nongrmai Presbytery haka arpa unyo tere ujemmang arja arpun riu kala yoban Plie no yek Silver Jubilee Memorial Building kebadan haka Shillong Nongklau East and West Khasiels District. Kini jing Plie yek kini building kebadai ru kum ka center bat ka office tray kam ka longkum shibenta ban sa jingkin mau yek Jingdap arpusan Snem ka Nongrmai Presbytery benang penya chaprang yek kam jong ka jing shakri yo blai. Yakani ke building lawan ban kap ribon bat Plie pat ba do ba Metbah lingdo u MLA ke Mairang u badai ru menteri ke tanat company boarding ke Sorkar Jela Komukongsan. Nolor Kongsan lai dan lang ru the moderator ke Nongrmai Presbytery u teman basan Jewar u Reverend SS Rani Executive Secretary u Reverend WR Umdor kiwai ki pastor ki nongkit kam ke balang bat kiwai ki bala syakot ngobha. Habakran kumukongsan uba Metbah uloong bahagane kadong kathan gi computer class kidang dunabha bat kumta ulo kentu ya ka Nongrmai Presbytery bikin Plie ya ka institute hakaban nakalyang jung uru unai sanlak naka scheme ban Plie lat Plie lenti naka bentaki khun samla bikin yo ya ka jinghikai haka computer. Hagane ka sngi lapan ko buram ru ya ki dekat bat ki nongkit kam jong ka Presbytery ki bala no Synñiang hakaban ya rap bantai ya kani ka yeng building ka long ru ka office haringkat ka computer training center bat ka music class na ka banta ki khon samla jong ka than. Akan juga puas sisir presiden kekauan beliau mau kapan jom mereka ketika berteman akan berbuat beliau berku ya. Sesuatu bagadon kebentak kebagerbang, nak kebentak ikun samla, jom kebalang atau kedong ketahan berokoi. Di aino yuble sesisin, ba yadon kat bati, kum ke Presbytery kena kepor, ba kum kadang, jom ke Jingdap no, ya kena kebentin kebateman, waktu ai kum ke Jubilee building, jom ke Memorial building jom Nongrmai Presbytery dan Synñiang dengan kasih kap yang ribuan akan kebor. Boleh tu. Hakane kecinggai nanti kejongti kumkan Nongrmai Presbytery. Kai kejing temu, kai kani ka achievement, lani kejing yo nanti kejongti kopiat ada mentah. Nasoba kapenten mau yang ya kabang hak ya kabangan penten mau batnya sam dan batpi hakan digapor kum inoyalam jong kapres Presbytery berokoi kabaling kong kabang ngasmo pan on hakan digapor kalong bangikin mau ya kajindon kat bat ki jingker ku ki jong blai ki bola ai ya pi hum ka Presbytery kani galong ka banding kong ha ka jing smungu ya blai ya ki baro ki bola le ki wa pi ki la an kunyen kat ni bat ka wa pin smungu kong ka Presbytery ndai ka pastor undon marway ngane tong kinong penyan ya ka kam ndai ka dei ka jing kersan bat ka jing ki jong blai ka bo ula ai yapi kalat banton kat dari office kawa itu nak haduk kata kawa ana kai kawa ngide ban kenma ni kalong ya kata kawa kiong kajing yaine bat kajing ai sanya kejungi yo blai ubadon bat ubalong ubah penurlong ya kini ki ba ki on aktin kareng God's faithfulness ublay ubam ju ino ublay ubam ju kletno ublay uju Christian gua ban pendap ya kini kam kiba ule naka benta juri bat ka ebat ka benta ka balai bat ka kam don kam habang akan mau ya kata ke gratitude ke jong kata ke Jingdap ha ke jong
Ngila ka mau ya kata ka faithfulness ke jongmu. Ya kata ka jingdon ka ke jongmu. Kadai ka po ini bangin renew. Ya kata ka commitment ke jongmu. Ban pertemuan ya kata ka jing IT ke jongmu. Ya ka kam ke jongmu. Kata kalong kamat ke balai. Ka banga sowan ong bang ni ki badan ni ka po kalong bangin pertemuan bat ban nang klain susu. Ya kata ka commitment ke jongmu. Ya ka jing IT ni wat jing tray ke jongmu. Ya ka kam ke jongmu blay. Bat ya ka kam ko ni don na ka benta. Ka Presbytery unjuk berapa. Ngaju perkat bahal ni bala lagi tu kinoyalam hakasin sa kada. Lalang don su ya kata kajing sanya lani kajing IT ha kita kibakit ya kikam ke jongmu blay. Ngata ka imlang salang ke jongni kanong ka imlang salang. Kabatolot bat kawan koi seno kawan imla ya kawan batai. Kata kalau kajing kili kabakrau ba kabadan perenjongi. Kung kinoyam ha kabede ba sinca kada. Lalang irong pinong itu nuhon niam. Ngaso balong bagani kalong kubentang karul ke jongpi. Kababi pidon ha kabede ba imlang salang. Hangli kita sedang dalam Meghalaya ka music class. Ke music class hagaba kinon ikna samla dari kinon badan interest hagalai music ban ai ti kai ki ya kumno banang bantam ban put ban ruai ban tibet hagata lain kesap ke ublei ai kun samla la kalong kinon ki bentai jong ka imlang salam pi kloy yang ban perian ban sim mereka kan di kalong koi bentar ke bapi kum commission ke bapi sim na kalian jong ka Nongrmai Presbytery. Iba na kalian jong nga so bagi day ya ka batiyan bentar. Pastor ungdol menay na kadaw kunyat ha ka bili bagi jingarap. Ndai ka jingarap jong nga kadon la ka jong commission. Ba kata commission kalau ban fulfill. Ya kata kagap ka badon ha ki samla ki kun samla. Jong ka ni kadong ka time bro ko. Nyo tuli ki district kidon. Sa pun reo tuli ki balang dalam bakala bat ki balang bagi tenat balang. Nanta aku saw aku sang haja ki pait balang jong ka neka dong ka time berokoi. Bala ki sim ka kun ka population lesi na kita ki alsa absan ka majority kala balong ko banyo pisan ki kun sama. Jong dan ka dong ka time ki don po ka balang ka jong ki. Hapo ka Presbytery ka jong ki. Ki don kam ya ka guidance. Ki don kam ya ka pralanti. Idon kam ya gajin alam, idon kam ya gajin kersan, idon kam ya gajin ay ya kada lahat kanti na pabantay joki. Kuno malikai banyalam banyat om tang hakikam jong kabalang, ndai hakikam bede na kabantay enam salam. Habatin pej bahaki kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.